Ke HYC mau circle mentak sengi ke arpo artrik ke lalengkot arjar arpusan hadin belawai ke isi meeting hanongston lingba ke kerwo kubor sya ke sorkar bar ke office badai pet ya ke jing shinai ke surok nanongston sya mau kala kentu ban pet ngor bah kenang bi kontraktor kidei ban pentrei kat kum ke work order ya ke surok nanongston mau Kaseng ke kentu ya ke office badai pet ban mang pisah nok kloy bat ban sedang pentrei no ya ke surok PMGSY na risyang syariang pot bat ke surok na wak lingdo syashir kon a. Kaseng ke kentu ru ban ai kambun ki surok PMGSY syakatan mau kum na wak lingdo syading sning na nongs ba sya kiang na nong pathar nong leer syashir kon a na mau sya pending syalang na mau marin syalang le bat kiwe ki jaka na mar ladai nujor sya kiwe than ka mau kadang duna syaba palat ki kampen roy. To mutagasni nagleng jungi kya HYC mau circle ngila syong kerki ya ke isi meeting hakba ke jingnon kam joko dong thang kala dawa te ngila don kato kane ke jinge kren mutagasni bangin pensngiau lengba kane ke media sya ko pis bade pe kamtam ke surok na nongston shadow mau kaba ngi kerpat nagleng jungi kinaulam joka circle kumjuru nagleng joki pajba kila ut kila nam shapo shangi kaseng hakaba kajing sengrong kalong kaba stang hadu kata kata te kerpat ek office badai pej bas ngobha ban da check bat ngobha banda pejngor ya kajing sengrong ya kajing sengmau bat kumjuru ya kajing he jong surok nangta ya kajing bha jong nala nangta ya kajing china bha ya ki jingnon kam kabe dei bat surok ha kabe dei ha moi te kerpat ba office dei pej kaba dei ban pej bat yit bne bha kat kum ka work order kabala order ka kabala ai lene kala kabala handover ha ki contractor te ngi kerpat ek office ba dei pej bas ngobha ban da check bne namar ba ya ka ai kaba ka seng kumbangi pen kan mau mensuang la ki da kaba ngiyat kijat shat ngan na syamo shadu nongston bandawai kene surok hagaju kaporu ngila syong klaim mengor deng surok bandawa hakaba katto kene kino ilam jungi kilamat ek jingi ek jinja hak tu po te dei nak takadau banakaleng jungi mentang ngila urlong kene surok ngikwa ba kene surok kalong surok kaba bha kaba ne kaba janai bansem ban trei tang balu malah teng kepat ru ya u kontraktor badon brom jungi uba trei nane na noston shadu modom na ta kumjuru na modom shadu moi basngo bha ban shim kya ba phidei ban trei katkum ka work order khnang ba kane ka surok ka jungi kan long ka burom ya phiru lada kane bat ka bha kanam ka burom kan lek ki kontraktor lada pitrei bha kumjuru ya ka office badi pe nakamta ba kan ne kumjuru nakamta baga jing he kan long ka bapaka ni pensngiau syaka office badai pe kumjuru syaka sorka basngiau bha ban ai khambun ki kampun roi hapo kadong ka thai ka jungi ladangi pe ha ka jingdon jong ki tiang gsy hapo kadong ka thai ka jungi idang duna do kata kata te hakini ki kubor ham saya ngelo sngiau ba na risiam shadu sha rank point kandon ke surok PMGSY tengi kerpat yang sokar ban penkloi no hakabe dei ban pentre kene ka surok kumjuru na wa lendo shadu nong chekon kabadon kam hadu kata kata ban yo PMGSY ni kerpat ek sokar kumjuru ek office badai pej ban aino ek allotment lada don kum kata kenang ba ke jindon kam nyaki pej ba kandong kaba idon kam bat idon burong namarba ndang la yo ek surok ngisuk hakayat kanyi pi hi mensuah por bangi jenja ka surok jungi syati ka ba jenja tu kata ban yai ndai menta ngila khamba surok ngisnga ban ai kublei ru ya ka sokar ka ba simkhai kane ban ngi kermen ru bakas kane ka sokar kan pen kloi bat ka pen yo ru ya ka surok na mau shadu nong jri nong lam ha ka ba ken pensuk ya ka yai ka ying jungi bat kumju ru ki surok ki ba dai ki PMGSY ki ba dai na nongsba sha umyang na wa lendo sha dingsning nangta na nong pathar sha kabami kabayai lengba nong lier nangta
kasnong kaba en mi station nong serkon nang ta na mau ek shadu sha peneng shatlang nang ta na momerin shalangli nang ta sakiwi ki surok kiba don hakene men kuman pen mau men suwa ngila dawa bat le kendu yo SI hakbe de ban dawa kini tingi kermen bak office dei pe hakbe de berkane berkumju ro kasokar berkumju ro ki nong mikmat badon burong ke jongi bas ngau bha ban the khambun ki development ne ki kampen roi apo ko dong kai ki namar bangi nang duna seba palak hakbe de bat karoi ko pa kumjuro sekwe kwe hakbe de bat ka kwat ka khia ka pulip ka puthi kumjuro kiwe ki development ni don kam bangi kerman ba ka sokar kan pe khmat namar ba kumba pilayo ya ka spa ka phau ya ka jing ya ka revenue nagane ka dong ka thang ka jungi lengba umat pok ndau bede do yong nang ta kumjuro kumba pilayo e revenue na udaw yong ni kermen ba phi pin the khambun sakane ka dong thang ka jungi ban ni kermen ni don kam kerki ru ya ka surok ka badai ban pniya so shadu nong jri nong lam nang ne nang nok stai